tong ini duai kukpa jangi ubah beneng long bakut ke kerteng jong me ni aingu namar gani kapor ka bakordor ba melapen yo hangi bangin ya don lang hakani ka jaka na ka bentaban syukri me kani ka de ka jing it ba ka jong me ba me pli ngi kani ka lat bangin yo bantai ya kani ka duan ha ka jing ya lap ya me tribe e yu syukri jong me yang hakani ka jaka naka bentaban perta ya ke kubor jong ka jing penem kersyan ya hakani ka por ko jisu be bakai ke baro ka bami na ukan long ka jing persat na ka bor ka jong me kad une upat lang ubadan ka jing terang ban sngap ya ka ketin ka jong me usyakri jong me umdan da ka weipat ka jing bam light na ka ketin ka jong me bat ban pen sngau haki ya ka jing it ba ka jong me bat ya ka jing pen ma ka jong me yang ikin nong pap ki bala do jing kermen me ai hangi ko trai ya ka nikal air bangin ring bat pen hiar men sim ni kam don kam ha ka ni ka por ha bangi don ha ka ni ka jing syakri abala dalong ka mon jome sngau ha ko trai ban persat hangi ya kal air ka beno men sim ba ku jong me bangin yo mat ya ka jing kawai mit lambat me yang ha ka jing kang jong ka dono jong ya blai ya rap yang i banginang ban pli ka jing kang jong ka dono jong i bangin yo mat ya ka jing kawai mit lambat me ka ni ka jing sang tin jong me angin sngau bor jong ka hangi keren atra angin syashkor namar me melong blai ngipan ya kini baro haka kerteng utrai nong penem jengi Yesus Kristus. Amen. Ngi em haki sngi kiba bat kiba dap tang da ki jing kelaman la ka klep man. Ki jing ja kila nang yai ja ban pendap ya ki jing tok na ka ketin ka jong blai. Haba perkat syapang ka jing kenria jaka jong kibriu naka wei ka jaka syaka wei pat kibaja na kino ki jingja ka don ka eire ka ka dawa basyalendet haba don ka jing kenria jaka ka judon ru ka jing wan syong wan sa jongno re jongno hakato ka jaka bala kenria damano remano lakalong nakababha siya kabakamba nena kabasniw siya kabakam sniw kajing yaslok nakaktiin ka jong balay hagani ka janmit kalong nakakita banangkong Samuel kalong kabakat riw kadkat kabakat saw kikentin kibaong kumne umensim utray ulaken riano nausol bad umensim baman nautray ula pensyapting yau kani ka dekat kabala shan ha ka do nut jonga kum ka jingalap ha kani ka janmin ka pang pedeng jong ka kubor ka bangalabu kalong ka jingken ria no umensim bakun na ka jing im ubriu usol uday ukun jong ukish wan na ka jaj benriu baritam jong ki Israel ka jaj Benjamin uday usamla uba itenat bat uba babriu haduk kata-kata nakikun Israel laong ba om syamladan uweiru uba kam babriu ban yausol lapen sle ya udau Samuel ban long usim uban nengkong jongki kun Israel tongin yang ngam hakadur jongka jingkeli habang idan hakani ka jingeseng ki ai ki daw lani ki jing shisha kibala penlong bau mensim utrai un kenria no nausol kidon kato kanitli kidaw lani ki jing shisha kibala penlong bau mensim utrai un kenria no nausol kajing sensyar jong ukum musim hakabas dang layatu kilong kibayat bet bat kiba itenan hakajing yalam jong ukisipai kilawalam ya kajing job hakatma bakila yale bat kinong shun ulong ubri ubamat ya kajing yalam jong mensim utrai
Mensim jong utrai ulawan jur ulawan hau sol arsin haki artli ki jingja ki bakerpang kaba nengkong lapen kela ya usya wei pat ubriu ka Bible kaya tu kumne badu mensim utrai ulawan jur hau hadin balapen kela ya usya wei pat ubriu ka jingja kaba ar ublei ula ai hau ya ka wei pat ka donut ong ka ktin ka jong belai henry kat banang ya kipor ka ni ka jing ya dei jong u kala nang kenria no na ka jing lam jong utrai mensim jong utrai ula kenria no no u namar ubu ya ka jing shania halade ban yo belai utrai ula long lembat usol bat umat ia kejing job ku musim lakat taru kat banang ya kisngi ong kektin ke jong belai usol ulas dang ban yo i ia kejing don kam jong kam malade lara bala kentiu ia ka donut jong u ha kejing sarong ha kejing ele thma bat ki Filistia la syam baus im sol ukam shania halau sum bat haki sipaya pam ban ya kababu ya kajing shania hau blai dei kajing shania jongu halade ublai habau yo i ya ka donut ka jongu syam ya kajing sngoba tongin ya yet habangi dan hakani kajing sang kum ki kun kristan ngidon ya katma baken jaman sim kabangi le bat usoitan man la ka kliman kajing ele jonga jong pi ki para banget bi kan om kot tang namar bamanggi ngilalong ki kristan ka kelemat bau ne ka kristan ki kot jingmot ban ba ya ka ding pena ka jong trai jisu dairu ka kelemat bakin sedang nengkong ban jam ya ki jing bat ya ki jing jauman pastor John MacArthur uang kumne dan kababhatam laj na kababut yaw Chris Henry dan kaway patru kabakam etam laj na kababut yaw Chris kum kikon Kristan lada mga bat mangingimbo ya kajing syania ngimbo haswa yaw try jisu haki ay ki baro dalaylay ngenomat ya kajing job hakajing yale kabakan jaman sim utrai jisuru ulakren ya kane uang nabaklem mga pimla banle ay ruem habau mensim utrai ulaken riano usol uyaken do yakikut lat hakajing ong kaktin ka jong belai bahaka jaka baun pai show belai bat bo yakajing shania hau ulas shania penban hakaken tei basyong ksut kanong kren bertong ha endor ong ka Bible ki para banget bi tongin snoto ya kane bakalentia jonga jong pi ha kani ka pertai hateng ya kendo ya ki jing ha ka jing kala banlong ha ka jing pang ka jing shitam bad ha ki jing tenjo ki ba bonjat ha pedeng kine tongin ya keli hatong ibu mo ya kani kajing syania kajongi hau try jisu habang ya kendo ya ki mau siang jong kajing kajing keli kabangi jubo yau belai kalong balai ya belai ki jahangi tang kapang kasitam balai belai ka jahangi tang kaduk ka kerduk ka sa kun suet ka sa riu kentai balai mat hangi tangki umat kang jong kajingem hatau belai yo isyo yangi hatau belai syashkor syo yangi pastor hatau jisu ula banlong tang mau kata kalenti habang imat yakikut lat jong kajingem ngihap banlet daki way patru kilan lakim long kibaya day bat kaman ka jong belai kine kide ki jingkeli kiba mga bat mapingi jubo yaw belay kaktin ka jong belay ka kot yang ibangin syania hau kaong
Suk utau briu uba syanya hau trai. Badu baka jing syanya jong u long utrai. Sngo tiang ban ken mau syapang ka luisa stet. Lakai ka ha England ha ka snam khat praspa san pau. Ha ka jing long samla jong ka katrang ban long kum ka missionary. Ha karta ka ba arp huai snam rengkat ki bahaying ki bahasam. Kila leit ban syong ban sa no shipor sya Amerika. Ha karta ka ba arp husan snam kala pendap ia ka jing ya thok kentiu kurim bat William Stead. Haka wei na kisngilir haka snam kat praspa prapau. Kaluisa William rengkat balaka kun kentai ba jongki ka lili ka badang pra sipau snam karta. Kila let ban syongkai pengat haka wei na kirut duriau. Laya tu bakat bakidang ya kemen ya sngo tenat hang ta sying sisem. Kensan kila yo sngo ya kasur kabayam. Kila yo sngo ya kasur kabalan yar bat pan ya kajingerap na way na kisamla. Ubalaya le ban laj na kita ki lat jong ka duriau. Klem jing pen slem William habau layo sngo ya kani kasur kabala perta daw ne samla. Ula kenti bat ula rensit had duriau. Nakabentaban pelaj yu. Anda habau la kenti haga duriau. Sngosi banong bau William bat uniu samla. Ulang ngam jelam. Kajing kemen kala sya kajing sngosi. Kimi nala kaying kasem rengkat kajing kemen. Henry Kim syam lapai perkat. Kalui sabat kalili kisupet jngai kisupet tang na jngai. Bok pa rengkat bat barutau samla ulang ngam jelap hapdeng jong keduriau ba. Kim la ban yarap ruem. Kiumat ke bak tang ki jau na ki kmat jong ka luisa. Ki para banget biit kawan haka ka jing no mensim. Bat kala te haka do nut da ka jing duai kayam hakmat jong belai. Bat ka tho ya ka ni ka jing ruai lais pa an riu pusau haka snam khat praspa prapuar ka ong. Hot ka tiang ban syanya hau. Naka pop banyo lajem daka ba pediang nau jisu jing sok jing kemen bat jing im jisu meng asyanya lok basishang alasham jisu kordor tang hame ngasyanya skam hapedeng jong ka jing jaumat ka ba kaya kendo haka klemat ka ba om syam lapai perkat kaya syam bat jisu bat ka bebu ya ka jing syanya hau kamat ia kajing suk jong ka mensim kawei pat nakidaw kabala penlong yu sol bau mensim jong trai un kenria no na u kalong kajing le pop bat kajing bom ko ngu jong u hakmat jong belai shwa bau un let syakamadan tma persya ya ki Filistia u Samuel ula betha hau sol bau un ap shipang por bau un penlong ya kajing knya ai ngu thang usol ulong tang usim om ulang do dai tang ulang do ubala ban pendap ya kani ka jingknya ai ngok tang kalalong ka jingkendet ki para banget bihin habau Samuel umpat syam lapoi usol ula do no ya ka jing Yaisha ban ab batkat ya kani ka kam ka bakentang ula lehi dalade ka Bible kaya tu usol ulaong to walam hang ni hanga ya ka jingknya ai ngu thang bad ya ka jingknya peniasuk bad ula ai ngu ya ka ta ka jing ai ngu thang anda habau Samuel ula poi bad ula yoi ula sngosi bad ketang ha ka mensim ula bu ya ka ni ka jingkli hausol mele ayu ko sol balai ba mem syam la kongo kawei pat habaka ktin ka jong trai kalawan hau Samuel ban betha hau sol kumusim baun lek ban penjat ye ki Amalek ki nong syun ki beju ap thap ban penjat ye ki jaj ban riu Israel anda habaka la lek usol ula kem yo egak usim ki Amalek haka jaka baun penjat kumbala betha dau trai ula riim yo angka ktin ka jong belai
Ulari im ya wegak bat ya kiba batam na kilang berat bat ki masi kiba kam sengat. Syam la penjat nok khat ya ki. Usol syam la ko ngu ya ka jing bata ka jong utrai bala keren dau Samuel lau. Utrai hau Samuel ulaong. Ngala kela ka bamut ya ka bangala tungs im ya usol. Namar ula pai din nok na ka babut ya nga. Bat syam la pendap ya ki hukum jonga. Ka Bible ka ya tu ki para bangai bi. Bahaka jaka ba yam bat kelaka bamut namar kini ki jingle jong uang penban tuburam yang mentah hakmat ki pat ba Israel. Bat hakmat jonga. Ulale ya ka ka ba utrai ula persya ya uban le. Haba ulale pop ya utrai. Ula kelalong tang unong pensngobhaya kibriu. Bat unong pensngobhaya belay. Day kini kikam baulale. Mensim utrai ula kenriak no nausol. Ki para bangit bihit jong ahau trai jisu. Habang idan hakani ka janme tong ini yet yalade habang idan hakani ka jingiseng. Mangabat mangiru kum kikun jong ka balang. Bun sin ya ka ka bau blay kwa yang iban le ya ka tangim le la ka long ha ka jing slok bat utrai jisu ha ka jing duai men met ban men step la ka long ha ka babe ya ka jing senglang la ka long ban pen bet ya ka ni ka jing em jongi la ka long ban kiar ne ban pet na ka no ka basniu ne ban yak sat ya ka ni ka jing em kristan ban kot syakatong kane kadai ka benta ka bakmat bangingi de banle Henry ya kata ngi ngem kwa banle upol uang ya kata ka babha ya ka bangamon ngamle Henry pleng ya kata ka basniu ya ka bangamon ya kata ken ngale ki para banget bi jong hau trai jisu lada manga bat mapingi ai jakayo soitan yalam yang isya ka jingbom ka ngu bat sya ka jingele persya yo belay haba yele persya yo ngin kelalong ki ba paidin nau belay ka Bible ka ong Henry uta ubahok jonga unyai im da ka jingat Henry lada kenran dadin ka mensim jonga kam ngobasyu yo ka Bible ka hikai yang ikaong hakmi kabakongu kakamba banya ka jingknya ki para banget biit kum ki kun jong ka balang ladaw mensim jong utrai ula kenriak no nangi tongin sngo thu badai ka pop ka bamangi ngile akmat jong play hatong yo ine em de ki kmat ki baken jaman sim baman la ka klep mat ngi pen ketang yo daki ktin ki bangi kren daki kam kiba ngingile kirukom im kiba mangingi im ngipen pau bunsin bangim don kam yowlay unong ruai syemensim habau mat yalade bau mensim bakut ulanang kenria no urwai hakadur jong ka jingkerpat ret akmat jong blay ngalapen sngosi yu mensim bakut jong mengapla Laten juru hajing syaslam belai wat kentat yang ke Bible kaong namar barok kila le pop bat kila duk le no ya ke buram ke jong belai ke bainong jong ke pop kalong ke jingyap ki para banget bi habang ile shibun ke pop tang shipor ngila banyat ngobha kani ke pertai habang iyo iya ki para mensim ki ba kordor ki ba don ha ka jing ngobha pertai i kumbakin slam kin ne slam ha ka di ka pertai kaktin ka jong blai ka ong Hebrew khatway arpusaw ki jing ngobha ka pop tang shipor ki jing ngobha jong ne ka pertai ka bang iyo i kilong tang shipor Henry hadin kaneka jing bishar ka jong blay kan hap hanga bat hangi
ka Bible ka ong jingkain lai pu ar pulai pile pop yo try bato tip scamru baka pop jong pi kan salap ye pi lada mga bat mangingim kela ka bamut anda habakan ka pop kan lap yang i bun kan sapen kordet syan yang abat yang i bun ba kimen sim ke bakordor anda habakan ka pop kalap ye ki kilaj na kanika pertai klam kajing sok badu belai manoban poi perkat ki para banget bi hang ne ri khasi bi jongi latip kum ka ri tip briu tip belai dang ha ka report jong snem arajar arpuar kidan kumba arspa khat laingun kibala dekat jubor yala ka jingim hau telai pasi kibala dekat jubor haki weipat kirukom dekat ya ka jingim manoban poi perkat ke bokom kine kilanang laj hakajing hakiai ke baka emlang salang kampoi perkat ki para banget be US sekian lai pulai kat wei wang utrai dan kajing sngoba hakajing yap ubaman sngosi nakabenta jong ajong pi ladangin laj nakanika pertai klam kajing esok badu unong roai syaman sim haba ula kela kabamut ula yok map yakipam ula roai hakadur jong kajing keliwang don belai hapadang ki belai bakum ublai jongi ubas ngobang ban map bas ngorayam jongi junam unbat ngosi ukam hon ban isnai lakat no kan no ngiram kan ne jingi ublai Ublay ulawalam ya pi siya ka nagajing sang revival crusade. Ublay jong ajong pi ladang ile ya kano kabangi pensnow siyo. Habang iwan siya uda ka doanut baro. Ulong bas ngobang banmap ay kipop jong ajong pi. Kipara banget bi itong inya keli ngam hakador jong kajing keli. Kaay kabaladya ya kajing im kajong usol. Hadin bau mensim utrai ulam mina no kay kabaladya ya kajing im jong hadin bau mensim utrai ulakan ria no habau mensim utrai ulakan ria no sol kadon hau kam mensim bishni bat kajing bitar habau David ula job ya ki Filistia bat ula peniap ya Goliat ki ba Israel kila ai kajing yaro yo la syam yo David ubriu ubaka donut jong kalongkum ka donut ka jong belai habau sol uyo iya kane kalarung hapo jong ka mensim bishni bat ka jing bitar ka Bible ka yatu kumne ka jing bitar jong kalame sikat dai te usol ula bitar lab habalawan rung kani ka jing bishni bat ka mensim bitar hau ulat hemu ban peniap no wat yo David ki para bangit bi jong atung inya keli ha kani ka janmin habangi dan ha kani ka jing sang kadon em ka mensim jong ka jing bishni ka jing bitar ha ka jing em jong a jong pi ladaw mensim bakho ublay ulakan ria no naka do anut jong no re jong no kandon hapo jongki kajing pihun bat kajing ki bitar kajing bitar bat kajing pihun kidai kiso jong kadok ki pensniu bat ki lam ya kajing im jong briu sya kajing jat habalakan ria no katenra jong kajing long riu belai nau briu hakajaka jong kajing ya it kadan kajing ya shon hakajaka jong ya kajing ya it kadan katma hakajaka jong kajing ya long kawai kadon kajing ya pat ya pra lahaka balang lahaka imlang salang bun kimpoi perkat balai kajia ka balang ka bangingidan balai kajia ka imlang salang jongi kambun sin ngiyoi ya kajing telot ya kajing duna ya kajing bambyang jong kiwei om yalade hakajaka ban ai mensim baki wei kin kiu syaprang hakajing long mensim ngiya le bantan ya ki syatrai kadonut ubriu kakup da kajing sngohop
kajing sarong bat kajing ngomeng isayan riu sao dukat ban riu ang ki hok jong ibaro ki longkum ka jan babet nget hakmat jong belai ki para banget bi jong au mensim uken ria namar u belai u pej bad u yit ya ka donot jong beriu usol wat hadin baulayo ya kan jing pensle henry ha badan kan ka mensim pihonya u mensim jong trai ulah ken ria no nau don sibun ba ki para mensim ki bakordor ki balayo mat ia gajing pensle ki balayo mat ia gajing penkubor jong mensim jong belai haki rukon ki bapelatam ha gajing em jong ki onda haba maki ki lale sting ki lale telot ki lale swai kajing bisni bat kajing pihon karong haki bon ki long kemi ha gajing ya kenduk bat ngaki ong pastor ngam syam la kami lenti ba kajing em jonga kan long kumne ngasudap da kajing bitar ha ka donut jonga onda habalaken ria no mensim utrai na usol ulawan bandrung weipat mensim baman na utrai ban pensitam bat ban pensirkai ya usol upol luang pipim tip ba pilong ka ying syong jong blai bat bau mensim jong blai syong sa hapo jong pi hato pim tip ba kamet jong pi kalong ka ying syong jong mensim ba khoj uba hapo jong pi ki para banget bi jong hau trai jisu kanai kamet ka jong pi kadai ka temple ka ying syong jong mensim ba khoj tongin kan mau ya kanai habangi dan ha kanai ka jing esang bau mensim ba khoj jong belai la dalai le ru ban syong rengkat lada ka pop jong ka jing bisni bat ka jing bitar ka don ha ka bajliu tam ka donut ka jong briu habadon ka jing ki bitar ka juja ka jing jot jing pra ha ki babun ki liang dang ha kini ki kendat sngi ki baladam ka wei ka long kemi ha ka wei ni ki jing sang kong pastor kan maulam ha ka jing duai jong pina ka benta ka yeng ka sam jonga haka menor ka di kalong yin ka bagi jupai show belai kalong yin ka baju kershan ya ka kam haka jing syakri henry menta klempoi perkat kajing suk kala kenria no na ka ying jongi kajing ya it kala kenria no na ka ying jongi haka jaka jong kajing it ka dan ka madan tma tang ban ya keren omlong pastor hayeng asam ukpa jong ki kun habau dan hayeng ka sur keren jong kalong da kumwei habau dan syabar na kayeng kalong da kumwei pat ki kun ki ya halaka jong kaman duai lam na kabenta kayeng ka sam jonga ki para banget bein kine ki dei tang ki sarang ki bau blai umla ban pediang lanu lanuru upol ukentu yang iwang tongin ya berat no ya kita ki jingle jong ke jingdom kaktin ka jong belai ka hikai yang ikong to wai no na ka jing bitar bat i no ya ka jing otshla kalam tang syaga ban les ni kum ki banget kum ki kristan kadai yang i bangin wai no na ka jing bitar namar kini kinang yalam shobri yo briu syaga jing jat tongin sngoto ya kan iki para banget bi baladaw mensim jong ublay pasyaw lane kransyo haka donut jong jong pi day ki dakisyen bawla ng kenria no naka donut jongi habala kenria no mensim bakud ka donru ka jingma onda habalawan pai mensim bamkud un shim lambat nyau ki wei pat ki mensim ki bakam baman kaddo ka jing im ka jong ubriu kan long kam sniu ban ya ka bam nengkong ong ka ktin ka jong belai dang ha kini ki kendiat snginge kendo ya wei samla wong pastor haus nam arajan riu ngala juyo ya kini ka jing alam mensim jong belai hendrai de ka jing le sting jong ha khamat jong jisu klempoi perkhat ka jing im jong mentangam syam lakmi lenti bakal long kumne ha khamat jong belai ngalangop syaki kol shor jong ki drugs bat ki terniam dang dan ne em pastor ka jing map kum yang au briu balado jing kermen kela ka bamon penbet ya ka jing im hublai dang dan ka jing map umi da ka jing kemen ha ka jing syam
badu ni usamla ka Bible ka ang umensim jonga unom yale badu briu jiunam ki para bangit bai wanom perkhat daga baong ngan sa pediang yo mensim jong blei indah bangalalong lakloy kadon kapor bo mensim jong blei usange ye kijing trei jong lada manga bat mangi ngisakut sa ha kijing pensngusi yo klem yang pat nang ta klem ki pat nang ta kadon kijing ma kabakraw ka Bible ko ang proverb apo kendai katway uta habalas neng ya ubun sin upen yala kerendang on penluat kendit ya bat kata ka bomdon jing snasyu ki para banget bi jong hau try jisu ai jaka yo mensim baku jong blay bau ni alam ya ka jing im jong jong pi lada mangi le persya ya ngin kelalong kiba donut bad hawakan ka donut jangi ka suki-suki ka penlong yang ibangin ban kela ka bemut yalap kat bayalap keren sermon kat ba keren sermon habaka donut jangi ka penlong yang ban haka jingkela ka bemut kat bau belai udang yang kani ka jingim tongin pediang yaw ne jisu kumunong penim jonga jongpi hakani ka jingim jongi kabala jot lane kabala do jingkermen ka kular jong ula dangi kloy ban pediang yaw kalong uta tebo wan hanga dalelei nganom kentaj no yaw syabar ki para bangit biit ka weipat kabala jahadin bau mensim jong trai ulami no nausol ka jingim jong u kamdan ya ka jing sngan ka Bible kaya tu kumne hagad khat ka bakat te Samuel ula shepting yaw David namar bau try ula danlem badu onda bau bulai ula kenria no nakakti jong ka jing yada jong ula sya ya ka basniu tam bakan ja ha ka jing im jong sol ula du no ya ka ni ka jing yada ka bakan jaman sim haba ula du no ya ka ni ka jing yada ka bakan jaman sim usoitan ulong lakloy ban pa ia ka mensim jong ka jing penjenjar sat ban pendap haka jaka bersudah hapo jong sol syam lakla ka bamun bat syam lapen bhapat ia ka jing im ki Filistia ong ka ktin ka jong belai kila ya be yo sol bat ia ki kun shinrang jong ki nong shun kila priap no ya ki da ka white lam ha ka klemat ka bakadu Hashwa ba unkut mensim kajing im kajong sol kakot ha kajing kordet ba ka Bible kaya tu kumni usol ula syim la ka white lam bad ula halor jongka ki para banget bei jong hau try jisu kat ki bala ban yo sngow na kani ka kor jing pensawa kajing im jong pi kadai kajing ai sngow ha kajong belai kalong kabak koridor haduk kata-kata hakmat jong belai ukwa baka jing yadei jong batngi kanom kenria no lano ru ukwa baka jing im jongi kanlong bangin mat ia ka jing shan bat ia ka jing suk hau ka jing don jong mensim bakut hau kristan kalong ka jing shan bat ka jing pentengan ka bakrau ai haki banget ia kajing yada ka bakan jaman sim namar kata habangi dan hakani kajing sangi dai ban ken mau bad ban sumar ia kani yo bau blai shim no yo mensim baku jong nanga napi habangi kertiang din shows nem arjan riu bun ki kun jong ka balang kiyo mat ia ka revival haki rukam ki bapelatam don ki bayo mat ia ke revival haying mane don ki bayo mat ia ke revival haskul haka jakat rei bat kumta terter ki duai rengkat kumat ki bajau na ki kemat jong belai ka donut ka baluet ki kaang ban perta ia ka jing penem jong u belai u ai knang ia kane namar ukwa baka jing im jong pi kan long ka basngan hau Henry kat banang ya kisngi kipor haka jaka bangin nang yai pendap nginang yai im kajing im kabadap do mensim jong blai ngosi banong badai ki jingle jong hi mensim jong blai ulan nang kenria no nangi
Dan ru kiba perkat da kaba ong ha ka jing ya kendu bat nga pastor ngikwa sa sisin ban yo mat pat ya ka revival lagi balang kiai kilat kilenti kiba manging ide banle ki para banget bi habangi pai sharum sheneng bun ki kon jang ka balang ki sapret ki terkong ki ring suai bat ki yap ha ka jing long mensim ngilanang jam syaka serniu jong ka balang halo dikaya kaba kriat ruem shit ruem i kumbaya ka ding peniang syarak lanang penken ria no naka do nut ki kun jong ka balang haba ka ding peniang syarak ka syai ka ai ka jing syai ha ka jaka ka bedom haba la penken ria no ya ka ni ka ding peniang syarak ha ka jaka jong ka jing syai ka don ka jing dom bat habala penken ria no ya ka jingker ku jong belairu kala ken ria no priu dai na kene ka dau ki para banget bi kat syabangi pai lahasor la ne hanong kendong ngios ngau ya ka jing ya ka jing lanyar jong ki balang tang syapang ka jing telat ka jing dobor hakiliang baro pastor ka balang jongi ka telat pastor ka balang jongi ka dan ha ka jing dobor om dan bawan sya ka jing yesang ha ka mit ngi balang om dan ki bawan sya ka jing yesang duai ha ka mit ngi sajan ngi dan ha pedang jong ka jing lanyar ka bakam crown ha ka jing lanyar jong ka pertai ha ki balang jongi ki para banget be ha ba ka sur ka jong blai kala ken ria no briu haka sngi sonde i kumbaka dei ka sngi shuti jong no re jong no i kumbaka dei ka sngi tamasa jong no re jong no kalong tik kumbang pol syakinong galatia lai pilas dang hau mensim la pendam menta yapi hakado ki para banget bi nginom la te bantit dakaspa jong ka pertai banwan ra ya ka jing syam mensim ha ka do nut jong a jong pi dakaspa jong ka perteng nam la bantit banwan ra ya ka jing syam mensim ha ka balang bad ha ki ying ki sem jongi ladakam don ka jing kela ka bamot jong a jong pi ladakam don ka jing yo i jong i ya lade bangi long kinong pop kalong ka ba e tam hadu kata bangin yo pat ya ka e ka bangi ladu no pila banong hakini ke janmit habadan hakini ke jingesang pastor ngila juyo sngaw ya ke jingelam nakapor syakapor ngila juyo sngaw ngila judan bentah haki conference bat kumta ter ka jingkeli kalong hato ngila le ai ne am nakabenta ka buram ka jong jisu hato ngila long ne am kinong le ya ka ktin ka jong blai ka bible ka ang Henry lada unoru dan yau mensimu Chris utaken umlong ujong ki para banget bi jonga lada mensim jong trai ulaken ria no nangi kajing im jongi kamlong kabasngan ki bor jong soitan bat kapop kinwan ban yale yangi man la ka klipman dang hakini ki kendiat snginge kendu yo weu samlarang ba wang pastor ngobhaban kan maulem ha kajing duai jong pi men ngam juyo thia namar ki ksut ki juan haying jong nga juyo i ki riwyap ki jupau hanga ngam yo thia yo dem men ki para banget be wang ngam don kajing sngan ha kajing im jong ha ngong we ba ay pi hato blay ay pi ka mensim jong kajing syapting Belai la ayah ki kabor pan yurot iki bor ksut ki bor nyang lartam. Don kami ka jing duai kumba duai David wat shimno yau mensim baku nanga. Lada klem ka jing esuk jonga jong pi bat utrai jisu. Wat anda habang ila lait no anak ni ka pertai ka jing im jong ikam don ya ka jing sngan. Kam don ka jing sngan sya ka jing kermen sya ka jing im ka babam jukut. Tongin sngoto ya ka ni ki para banget bi bakas ni jong ka jing ai jing kan wan hangapi lem damang hi ngimpai shaulai ki lok ki be jong hau trai jisu dei tang u blai ba dei tang mauhi ukpa jong u jisu ubala ban yada yang ina ke jing jot jong ga ni ka pertai imei pa jong a jong pi
ki henmen ki para ki bahayin ki bahasem jong ajong pi ki namla banyada lada ka jing besar ka jong belaikan ha halor jongi kaktin ka jong belai ka ong sepanaya iwei kat pra karupa jong ki lemne ka ksiar jong ki kan omla ban penim yaki ha kita ka sngi ka jing bitar ka jong utrai kani ka spa ka pau ka bangidon ka jing dap kerhai kani ka pertai kanomla ban penim kanomla ban yada yang ayapi naka jing bitar ka jong utrai ublei ukwa ban penlut ia ka bam jukut ban ngabat pi ka ei mo ki para bangit bi ka ba khamba kat ia kani ka jing kwa ka jong blei umman baka weiru ka mensim kan jatna langimat ia ka jing jaumat langimat ia ka jing ki harukam ka jing em jongi umman ba mangingin jatna utrai upetras uyathu kumne utrai ubam daman yano ru banjatna unong ruai shaman sim hawumat ya kani jingim kaba utrai uyai dan hau utrai syam lakan riak na urwai de jingkermen wangon dangan poi syalakari kari basyai sngurba hang tangan yai ruai jing ai nang ne ngalan nang lepa kibalet nang nena pertai rengkat kajing sok badu blai kilamat lepa ya kajing shan ha kajing im jongki ki para bangit bi tonginya keli ha bangidan ha kajing eseng kumnongin le pastor kenang bau mensim jong blai unnom kenrian ho na kajing im jongi kumnongin le ha bangilami na kajing eseng krusit banlet pai shala ki jongki yeng kisem bau mensim jong blai un ya im bangi halakasni mensim bakut unom ino ya kita ke banget yau jisu hakabashisha ukwa hakiban shon shab hakita ke balanget hau upol uong kumne tuat pensngosi pi yau mensim bakut ublay da ubala shon shab ya pi hadu kata kasni ke jing siuspa ublay ulakular ban ai ya ka jing im ka babam jukut hakita ka banget yau ula ai hangi yau nang mensim baku jong ban yai shong sa hapo jongi hadu kata ka sri jong ka jing sius pa ka jing tho baku ka hikai yangi bangim dai ban penlim no yau mensim baku de ki pop ki ba mangi ngile tongin duai ban ngin pan na belai bon ai hangi ka jing im kabasya yalam hau mensim bakut utrai jisu habau kren syapang kakular jong mensim bakut baun yaisa batni uong kumne ladapi yang atos sumar yaki hukum jonga ngaru ngan duai yok pa te un ai hapi yo wei pat unong pentengan baun yai yo syongsa lembat pi halakarta yo mensim ka jing shishakan ya ka baka pertai kamla ban pediang nabakam yo i yo lemne kam itu yo henry pi itu yo namar bau yai sa bat pi un longru bat pi ki para bangit bi ngimla ban len ye kani ka jing shisha bangi kloy ban yam bat ban jau ki man habangi do no ya ki ba i ki ba thon ngi kloy ban jau ko mat habangi don ka jing sanut ya no re ya no ngi kloy ban jau ki mat habangi feel ya ki exam habangi don ka jing angdot le ne ka jing thumu kim urlong ngi jau ko mat ngis ngausi tongin ya keli hakan ni kapor hatong ikloy ne em ban jau ko mat ban yam na ka bentala ka jong ka jing ya makmat jong jisu kat ka ni ka jing ya dei jong ka bejngai hakmat jong kat ka ni ka jing long mensim ka ba yap hakmat jong ngikloy ne em ban yam hakmat jong kum ba mangingilong lada ki umat jong a jong pi na ki kmat jong ikim pat ngan ki kular jong jisu kloy ban ai se shisin pat yau labba jong ka jing kerku ka Bible ko ang kijing knya ki jong blay kilong ka mensim ka balwet ka dotnut ka balwet au blay men om iben ki para bangit bi jong how try jisu ngidon kam sa shisin pat ya ka jing ki mensim ka batmai ka balang ka don kam sa shisin pat ya ka jing long mensim ki ying ki sam jong ki don kam ya ka jing sham mensim ka batmai kum ka balang tungin dwai bo blay unte yo mensim ba ko jong kenang ba mangingin yo
empat sesisin ngin la ban yang ban yai ban syakriu unong roi shaman sim uang kumni kakajing kularem jong blai kadang biang yangi mentate ngila banduai baun wan umensimhi atrai jisu yang ikan mau te no shibun umensim kani kajing kular kajong blai kadang biang yang ayapi kum ka presbytery ka sinat ribhoi be jongi ladangin duai ukuloi ban ai sa shisin pan ya ka revival la na yo mensim bakut hangi usakaya sadin baula khat yo jisu bawan ban samit haying jongu jisu la ong hakani ka sngi ka jing penem kalawan hakani ka ying balada mga bat mangi habangi dan hakani ka jing iseng ngikloi ban khat yo jisu bonwan ban samit hakadok nu jong ukpa ka kemi bat ki khon da ka bangi ong trai wan lam haying jonga samit hakadok nu jonga jisu ong hakani ka sngi ka jing penem kalawan hakaying jong pi manobam kwa ba ka jing penem ka jong blai kan wan hakaying jongi kawai kalong kemi hakawai nakibalang ka ong pastor nadu bangala pediang yau jisu watlang belaman sengi ngabamen met ngamat ya ka jing kemen ngasngo menta watlang ngamat ya ka jing kerku ka jong belai hapedeng jong ka jing ki babun karwai da ka jing kemen ngalong jing tau tmai uei baro ubadan hau kris ulong jing tau ubat tmai ki para banget be jongat hakani kapor nga kerpat da kamansim jong ka jing sngoret da kamansim jong ka jing snowit sngohaban pendam no yiki kli jongi sngohaban pendam no yiki kli jongi wan om ya petchu iwe pan tongin ya yit yala de habangi dan hakani ka jing seng ubelai ulawalam yang ini ki ying ki semban ya don hang ne kam dei te ki para bangai be ka jing jarang kan ubelai udon ka jing temu ayure ayuna ka benta jongi habangi don ha kani ka jing seng namar kata ha kani ka por habangi don hang ne la bandon na preng jong pi ki bawan ki ba mat ye ka jing sa kun swet ki ba mat ye ka jing sa riu kan thai la bandon na preng jong pi ki ba dok ki ba kerdo ki ba mat ye ka jing do thia do dam bat jau tang da ki umat thang la dang dio i de ki khamat ki ba kan jaman sim hakani ka jing seng jisu jonga jong pi ulang lok jong ki ba mat ye ka jing sa kun swet jisu ulang lok jong ki ba mat ye ka jing jau mat ha ka jing im la bandan na preng jong pi ki ba wan chikani ka jing seng ki ba mat ye ka jing pang jing shitam phila banong pastor da ki ba bun tli ki sngi ki banai ngala persang banwat ye ki lat jing sumar na ki doktor la na ki nas ngam syam la yo ye ka jing yaram gi para bangi bi ngajupen kan mau ya kane hateng habangi mat ye ka jing pang jing shitam habangi lek chiki doktor kinas ladang hitam ya kapor ka bamaki kilabu kala banlong kendai baje du khat ar baje lada tam ya kata hateng imla ban yo sho ya jing sumar lane ki dawai ki dashin uneu jisu jonga jong pi jubu ya kapor habangi wan sho ju angko ki khon jonga haba pipang wan kata baje habangi pang sitam uang tawan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhya ka jingkit tengan penjam ya pi la bandan na pedang jong pi ke bawan shikani ka jing sanga kani ka janmit ki bamat ya ka jing kenram ke bamat ya ka jing bom ya sngoto jingmot ke bamat ya ka jing orpat hayeng asam ka jing suk kala kan ria no na ka yeng ka sam jong pi ka jing it kala kan ria no na ka yeng ka sam jong pi dam ha ka jat ka ding phna ka jong jisu banong trai sa shisien ngakwa ban penpa ya ka yeng ka sam jongi penim lam ya ka yeng ka sam jongi bangin man ya ka jing keman sa shisien pan la badan na pedang jongi ke bawan shikani ka jing sang ka janmit na pedang jongi ki para samla kibala or kibala hap kibala kelon haka klemat ka bangingim syamla pai perkhan ngakhat ya pi de ka mensim jong ka jing soi baka don ka jing kerman na ka benta jong a jong pi yang na kata ka jaka ba ma pi don wat sakut sa kata ka jaka ka don ka jing kerman na ka benta jong pi haba pi pai lagi kmat chau jisu ukulai ban kner ya ki ktiban pedem ya pi la ban don na pedeng jong pi ki bawan shikini ka jing sang kibala do no ya kani ka jing lam o mensim jong blai pila banong pastor haki snem kan nyus nem mensuang ajuyo mat ya ka ju yalam jong play henry mentang don apdeng jong ka jing dobor mensim jong play ula kan ria no na ka jing im jong a ula kan ria no na ka jing syam mensim jong a hakani ka janmit kalong ka por yang ibangin syam badu banong trai to iPad hanga sisisin yo mensim bakut jong me iPad hanga sisisin ya ka jing keman jong ka jing penim jong me ladangin yo ide ki kemat ke bekan jaman sim jisu khat yang aya piwang ka kun to
ai hangai ki do nu jong pi namar kata kini ke jan mit ki para bangai bi ngin yit yale de habangi dan na kini ke jing sang mi na kini ke jing sang kum ki briu ki batamai mi na kini ke jing sang kum ki jing tau ki batamai lek pai nang ne shal ka jong ka yeng ka sam jong i bangin nang yai mat ya ka bor na u dia kini ka por kum ka jing kum ka lat ka bak pipin ong pastor dwai lam na ka banta jong as ngobha ban pen i da ka dak da ka bapira kti bangin yo ban bu ka jing dwai jong pi pinong pastor dwai lam na ka banta jong na ka banta ka yeng ka sam jong ki bara i ki kti ngobha ban ra ka ni ka por to bleun kar khu ya pi u bleun kar khu ya pi ha ka ni ka por ki para bangai bi jong ha ka ni ka por nga khot lang yang i bangin shim banta lang ha ka jing ya dwai haswa bangin shim banta lang ha ka jing ya dwai lang tu ngin rwai ka ni ka jing rwai ka balai spa an ri phopra lais pa an riu ho kandai ko trai ji su tang hame nga syam jing suk jing kemen sharum shaneng awat laslem tang hame ngala syam ngin ruai ya kani ka jing ruai baro saut likid khat da ka bangin penlet jing mot ya ki kentin ke badon ha kani ka jing ruai la bandan na preng jong ikat bangidang ruai ya kani ka jing ruai umen sim jong boleh penki a ka dok not jong pi pila ban duai lane pila ban wan shne shikmat ki dan ke ban yarap ya pi kum ki counselor ban ai ka jing slot bat ka jing duai kerpang na ka benta jong pi ki para banget bi jong ha kani ka por tong ni yang lang ni ruai ya kani ka jing ruai hadin kata ngin saya bu lang ha ka jing ya duai lang baro ku truai jisu tang ha me ngai shem jisu jing sharon shanang sharon shanang ngawat lasle kan hambe ngalashen tang uji su balapen hu ya kamen se jonga jing Jingman Makra Jesus me Jing sok jing ja khan ngalawa Jing sok jing ja khan ngalawa Yamil bun se ngakle Ben ban jing i chong me Ben ban jing Jong me akra ya kam shelende tang uji su bala benhu ya kamen si jong aji jingem jing
Tong ini bentalang hake jingya duai lang baro. Ko kapajeng ibab nang iangu ya meh kani ka janmit jong kani ka sngi bamela penyo hangi kani ka por ka bakordor ka por ka bakentang ngimi nala ka jong ka ying ka sem nala ka jong ka balang ka bangingidon banya syam langkum ka revival crusade akani ka balang hang ni ha umroy ngidap da ka jing sngongu ya ka jing lam ka jong me ablay namar ka jing it ka jong me ngi syam ngi kendo akani ka janmit ka de ka jing basbon ka jong me ko try bamela ay hangi kani ka por ka bakordor ka por ka balai lun try be it hakani ka por habang idan hakani ka madan haga jing syakri jong yame meyo i ka jing ket jong i kala banlong haka met bad haka mensim me thoro ya ka kartang ka jong i me tho ya ka jing ket jong i ko try ka bangi syam ya kendo ka ba omdan mano ro bala ban yo i namar kata kani ka janmit habang idan hang ne ngiwan ban brat ya ka jing ket ka bakhya jong i hame namar kalat jong ka jing penem kalat jong ka jing kerman jong i kalong tang hame bat tang hame hi namar kata kani ka janmit habang idan hakani ka jingesang ngi khmiet ya lagi khmat syame ablay bein bamanis na ye ka ban snobha ban ya hapadeng jong ye kani ka por habang idan hakani ka jingesang try beit kerana ka donut jong no re jong no bakimen sim ke bakordor kin yo man ya ka jing khawai met lambat me ka donut ka men sim jong ki try beit hakani ka por ngi dua ye ka jing rap ka jong me ngi don kam ya me sa shisien pat kum ka presbytery ngi don kam sa shisien pat ye me kum ka sinan namar ngidan ko traya preng jong ke jing terkhang ngidan preng jong ke jing dobor ke jing syakri jong yame namar kata blay be it snobha ban persat hangi ban pa ya ki saul air jong mensim bakut ban persat batyan mensim ha ka donut ka mensim jong i ka balayam bagila na ka bentaban yang pat ko try ha ka jing syakri jong yame blay be it ha ka ni ka janmit meyo i ya ki umat ke bajaw na ki khmat jong ke parabangaj ke bamat ya ka jing ha ki nu ki benta ke ba maki ki syam ke kendo namar kata try be it snobha ya kaban ya rab ya kibekin mat ya ka jing sok ka mensim namar detang mame ka jing kermen jongi detang mame ka jing penem jongi namar kata try be it ngi duai ya ka jing long rengkat ka jong me habang idang dan na ka balang adola syai ka sngi ko try isna ya kaban wan jo kerpang hangi do mensim ba ko jong me ba ki mensim ke ba kordor ki ba wan shing ka jing sang ko try ken yo dyang ya ka bor ka jong me namar kata blay be it shash kor ya ka jing dwai jong i ka janmin ai bakan long ka bakiu saja khmat ka khat ka jing isnai jong me ngi pan ye kini baro aka karteng ka jong Jisu amen kerpat ye ki counselor kin sngobaban ye rap ye kini ki badwai bat ke baman ye ka jing kendo mensim tekum ka jing kershan na ka benta jongki ngini arwai ka nembar jing rwai ka basan spa life ar wat kentaj ko Jisu jamnot sngo ka yam jonga haba medang khot ye ki wei wat kentaj yanga tongini arwai kum ka jing kershan na ka benta jongki kat bakidang dwai Walkan ko Jisu jamnu snow kaya jonga haba me dang khot ya kiway haba me dang khot ya kiway walkan ya kayam jonga kayam jonga haba me dang khot ya kiway haba me dang khot ya kiway wa kentan yang syangan wan syakat jingis nai syangan wan syakat See
slow kayang jonga kayang jonga hamamin ng kaya iwe wakinta yang ngam hakotray bandawa Donut still pengelam ya donut still pengelam namar de bona Jesus Kajing im meuten rakrau kajing im bak kajing surjai ngam syuhanen haken deu tam mambe Nakabenta ka buram jong amen to inaway ngay ngue eme ablay namal kan ka janmit ka bakerpang ablay kabang ilayo lan ia kaban syakri ban pen buram ika kateng jong me ilayo e kaban ruai ia ki jing ruai revival bat ngilayo ru ia ni ka kubor ka ba em ling bau syakri ujong me Nges nguthu ko try be bahag jing ya lenti ko jing ya ni pertai ngidan kam ya ka jing ya rap ka jong me ngidan kam ya ka jing pensyat bor ka jong me ngidan kam ya ka jing ya lam ka jong me namarkum ki breu ki batlot ngis nguthu ablay klam ame nginam la e ka banyad hapedeng ka pertai ka ba e pat ka batan Dokar kulang yang ikut tribe it kiblia sengawi ni ka kubor. Babang imi nang nang jing asyam ka bathiang. Ngin mi renggat pat ka jing sengaw hun hala ka jong ka mensem ka jongi. Bangila yo ika ktin ka jong me.
Mangin mi ru ko try be rungkat bat ka jing em ka bayai pen thamai ha ka jing ade bat me ha ka jing ade ru bat ki para brio long rungkat bat ngi lama ngam met bar shimen o je ka sni ka bal shai ka bangin yo ya ka jing syakri ya ka kerteng ka jong me da do men step ha do ka bakut ka jong ka ngi do wai ko try be ba min snei ban pha da lo jong men se ma khu jong me nang bagi jing syakri ka jong ya ka sni ka bal shai kin long ki badam men sem badabangin mi no na ka jing syam ka bathiang ko try to de snei ban pelat yangi da ki jing khu ki jong me jingger khu ki bawan na ka jingit ba ka ba phla ka ba mayan ka jung ublei bok pa ka jingai ka badap yang dap kerhai ka jung try but unang penem jingi Jesus Christ lamat ka jinga so eslok ka ba hon ka ba thiang ka ba pentengan ka ba penchai bor ka ba dang men sem ko tung ni lai ka blang hawai ublei ki ni sa bat ngi ki ni sa ru bat ki runget ka ban ka lang stelang jong ka ni perthai nado mentaj ki bom jukut ru Amen.